khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki Mahila Morcha jong ka Bharatiya Janata Party na ki jylla ka thaiñ shatei lam mihngi mynta ki dang leit sha kylleng ki bynta bad ki district jong ka Meghalaya ban shim jingkheiñ lut halor ki skhim jong ka sorkar kmie ba la wanrah da u Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi. Kane ka jingleit kylleng ki district jong ka Mahila Morcha ka BJP ka dei lyngba ka jingbthah jong ka National President ka BJP Mahila Morcha ka Vanathi Srinivasan. Ka jingthmu jong kane ka long ban ïoh ïa ka jingtip kaba bniah halor ka jingdon jong ki nongshong shnong kiba la ïoh jingmyntoi na ki skhim jong ka sorkar kmie kiba la wanrah da u Modi. Ha kane ka jingleit kylleng ki district, ïa ka State BJP Mahila Morcha la lam khmat da ka President ka Kong Suzuki Pariat, na ka Sikkim BJP Mahila Morcha la lam khmat da ka President ka Srijana Thapa Chetri, bad na Nagaland BJP Mahila Morcha la lam khmat da ka Shanbeni Yanthan. Kine ki nongïalam ka BJP Mahila Morcha ki la ïoh ruh ban pynlong ïa ki jingïalang bad ki nongtrei ASHA, ki nongtrei Anganwadi, ki self help group bad kiwei kiwei ki nongïoh jingmyntoi na ki skhim ka sorkar kmie. Ha ka jingleit jngoh ïa ka Jowai Civil Hospital, ki longkmie ka BJP ki la sngew lung mynsiem shikatdei eh halor ka jingpynpaw ïa ka jingsngewnguh jong ki nongpang kiba bun ïa u Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi. Ki la bteng ban ban jur halor ka skhim Ayushman, ka skhim kaba la wanrah da u Narendra Modi, kaba long shisha ka jingkyrkhu na ka bynta kito ki bym lah ban siew ïa ka jingsiew kaba heh ha ki jaka ai jingsumar. Kane ka kynhun ka la leit ruh ban jngoh ïa ka Wapungskur Higher Secondary School, Saint Joseph Parish bad Shillong Cathedral. Kumba ka long mynta, kane ka kynhun ka dang leit kylleng ki bynta jong ka East Khasi Hills, West Khasi Hills, East Jaintia Hills, West Jaintia Hills bad ruh sha Ri-lum Garo bad ki jaka kiba dang sah jong ka jylla kin sa pyndep ha kine ki sngi ban wan. Khublei shibun kong, ngi don bok ba khublei shibun mei, bad ngi ngeit skhem ba kane ka jingïaid lynti jong ngi kan long kaba seisoh bad kan poi beit sha u duk u suk, kaei kaba ki dei ban ïoh, ki dei ban ïoh. Te ka jingïaid lynti ka long kaba thar bha mei, kaba jynjar. Tang ba ngin ïa trei shitom katba ngi lah. Da ka jingai, ngin ai lang ka kti kamon ka diang jong phi. Khnang ba ngin poi sha ka thong, ba ngin rat dyngkhong ïa ka jingduk ha ka state Meghalaya jong ngi. Mo? San scheme, 5 lakh. Ïoh phi ka? MHMBKP. No, no, Y. I, I. I, A.